ngadap ta kajing sungu yo blai sa isi ne kapor ya ka bangayo e ne kalat ya ka ba ngan pen sngopat ya phi ka ktien ka jong blai namar ka de ka ktien ka jong blai ka ba ai jing shy ka ba ai jing sngo tho ka ba ai boring ka ba ai jing kermen yangi bat ngangai ka ne ka ktien ka jong blai ka long jing kar khu ya phi hangane ka sngi bat nga ai khu blai ya phi wei pui baro ki ba ju eat ban snap ya ka ktien ka jong blai ki ba sngo eat ban yo sngo ya ka ktien ka jong blai na ka sngi she ka sngi ban ngai ngo yu blai ba phi don ma phi ki nong snap ta deng ta ba ka ktien ka jong blai kam shem la long le noi dan na preng jong fi le se ka ne ka por ba phi dang shu yo thmai ka ne ka channel ya ka ba phi dang shu page ban nga ngai kam dei ku jarang khat en re ka de ka plan ka jong blai ya ka ba phi yo ban page ban yo sngo ru ya ka ne ka jingi kai ya ka ne ka ktien ka jong blai ha ka ne ka sngi ka bamta ha ka ne ka sngi ka bamta nga kwa ban wan ra ya ka jingi kai ba ka ta ka long kumno ba ublay leng baka jat ben reu ka jongi ulahi kai lupa ula pen I lupa ya ki baro ya ka ba ngingim pat sngotu ya ka ba ngingim pat shempang ula da pen I lupa ya ka ba ula pen shai lupa ya ka ta ka jingshi sha haki hindai hintai ke jongi ngai ngu yu blay ba la khai nga ha ga ne ka jat ben reu khasi ba nga sngo kerpang ba hele di ba nga da sngo I sha ba nga long khasi but ngada sungu yu blai ba haki kana tang khasi ngiu iru bakadon kajing yalam lane de kajing hikai ke jong blai yu bau khasi ong blai nong bo nong thao badeng ta bangi pet ya ke jing hikai ke jong mendai ngiu I pleng kadon lupa kata ka bau try la de pen pau lupa ya bau try la de pen I lupa ya ki baro ya ka bangiem pat la ban smok thu ya ka bau blai la de pen I ya kata baro hakata ka jing pen I hakata ka jing kai hakata ki jing ya thu khana ya ki khana tang jong khasi tadeng ta ngum ki khasi ngi tip hai ka ni ya ka tan rai ka jong ngi tip kumno ngi wan kumno ngi long ka ka baja hakata ka por mendai men chua ka jing ya thu khana ka long baladon kita ki arngut men chua usor mo abar usor pen tikini ki im hagani ka perthai hang ni bat ka judan ru ta udeng ye ubakanek yau khôn ben reu bat ublay nong bo nong thao bat de hing ta ba kat bau tau ding ye unang ai ki por unang yar unang piar kita kisla ge jong u ta de hing ta bola mi usutan nakaduriau bau ni usutan ulawan man pen shoy yau sorma ba usar pen ong la da pisha bau ni uding unang he un saka ya kan ka perthai bu un saka dum bat ka de ya pi ya ka ba fin de ban pom no enu ding fi de pen kalon no enu ding lam da kum ta ha ba ka jingdum kan wan ukla un sawan bat un sadat ya pi te ha ka jing pen shoy ka tang tau suitan u ba mi nakaduriau usar mo ba usar pen ki sngo de ya ka jing ong jong suitan badeng ta kila shim yau tau sde ba de ka wat kila pom yau tau ding ye baraba kila pom yau tau ding ye kimla ban pen dekut ha ka shisngi tadeng ta kidang don jingmut ban trei biang ha ka sngi ka babut hanre onda ha ba kila wan ha ka ta ka jaka ka sngi ka babut ki I pen ban wa u tau ding ula dap do biang ka pen lengo ki ka dau bala de pom menin la jan dekut men tau la dap do biang tau ding hadin kisah semua tu pleng bau deu kla o bajuan manjlia u tau ding hakata ka pormit badeng ta kyongin le kom non mar ngimla ban pendekut u ding ka shisngi bad kum ta kalami ka prej bad ka prej kala ai jingmut badai ban bu no da usdi bad kata ka wat hau tau ding kanang bala dau klawan jlia ya kata ka wat bad dia tau usdi bad ban pendekut yau thli jong utau kla ne bo kla un tieng no ha bo I ya kata ka wat bo tau sde kila le shisha kumta kila pom ha kata ka sngi bara ka pormiet kila bo baru kla lawan shisha baru kla ula jlia tang bah ula jlia atau dieng u jlia pen ban ya ka wat ba kala pen men saw yu kla bo pet yap nang ta bat kumta ha bo sor mo sor pen kiwan ha kata ka sngi ka babot ki I ba utau dieng usa kumjo kumbaki kila pom menen ke sngi pata sa kata ke kendiat kia pom biang hado baunda klem jran utau dieng bat habala klem jran utau dieng bakita ki khun ke jong blai ke sngi ubnai kal air ke ding bat ka kila sngosi kamtam ke sngi kala le ri no syakata ke krem la met la tang
Bat habak la ri no kata kesni syaka krem la met la tang. Kumta ka jingdum kalawan ha ka berthai barok away. Kalau dekut ke jingya day, apa deng ukun benre wat ublay nong bo nong tau. Bat habla dekut kata ke jingya day. Ublay nong bo nong tau la sngok huslai hadok kata-kata, udah sngok si hadok kata-kata. Badeng ta uya syong ha kata ke jingya lang. Bar kita kilai pom rat. Ba ulah keli mano bala ban ai. Ka jing kenya ban wan ra biang ya kan ke jing suk apa deng jonga ublay nong bo nong tau bat kita ki kun benre. De yang ta ken ba usiar ong ngangan lej. Badeng ta usiar ula volunteer yeladi ban long kum kata ke jing kenya ban ai jing kenya no yeladi na menta ke jing esok apa deng ukun ben rio bad ublay nong bo nong tau. Badeng ta la khot usiar kum uta uer prat lenti ban long lenti hap deng ukun ben rio bad ublay nong bo nong tau. Ban la khot ru yang ni usiar kum uta uer krau jutang. Kabut kadon ka jutang ya kaba uni usiar ubo tane uai leng ba kata ke jing ajing kenya ka jong o bat habu usiar uan ro uan lengkut u ino ya ki baro ya kaba udan man wan lengkut ban penteli la di bat ban yap na ka banta ka pap ka sang ka jong ukun ben riau tingi i hang ni ba pleng ublay ula de pen i lupa ya kata ka dur kabayar ya kata kadur kabasyai ya kaba ngikum ki kasi ngilayo snow ya kata kajing hikai lene kata kajing ya thu pleng habangi pule ka bible ka ais nene kajing syai kedar baro ba pleng kajing thu khanau kasi ka download ha ka bible usor mo baru usor fin kada ya kadur ka jong adam bat ka im bat habau soitan ulawan ban pensoi adam bat ya ka im kadai naudieng hi Badeng ta habakila kongo ban bam na tau dieng. Dehing ta ken bakawan kapop. Usoitan kum hakadur busan ulawan ban pensoi yau kun ban riu. Bat habau adam bat ka im kila kongo ya ka jing pensoi. Pleng kawan kapop bat ka pendekut ya ka jing ade kalawan ka jing dum. Namar ka Bible ka ong baka pop kawan ra ya ka jing penyaklat hapdeng ublay baru kun menriu kada kut no thui kada don sya kata ka karai ya ka ba umla syuk ban penyadai hapdeng ublay nong bo nong tau bat ukun menriu ka Bible ke thu ingi bu suitan ru umi na ka duriau fina puli kitab jing pen pa umi na ka duriau ki kasi ki nget bau tau suitan udah mi na ka duriau badeng ta habangi pet ya kajing dai hapadeng kajing itu khana jungi kasi ka Bible ka don kajing dai bat habal adkut kata kajing dai ublay umla syuk ban le henry don kam ban ai kajing kinya ya ka ba on wan ra apat ya kata kajing dai hapadeng ukun ban riu bat ublay nong bu nong tau kumno an le don kam tang kajing kinya bat dai hang ta ken bau play upa elo jong ukun jong Jesus Christ ubalong ka lenti kumangi ki kasi nginget bau siar uday unong prat lenti u Jisu ong ngaday mga ka lenti kata ka lenti kabala dkut no ngaday mga kata ka jingking kabala ban beteng pat badeng tau Jisu wan ban long kata ka jing penyaday nane kata ka jing ya sok pat bat ublay tadeng tau Jisu ong ngalong mga ka lenti kumangi ki kasi nginget bau siar uday unong prat lenti uday u Jisu ken ubalong ka lenti ya kaba penyesok pat yang ni kun menriu bat ublay nong do nong tau namar kata ka pop badeng ta ki kasi ki ong er prat lenti bar ki ong ru er krau jutang namar u Jisu hi hakata ka mit syaba on dino ya u kilia bam ken hakata ka kamera ya ka baki khot ka jing khawai utrai u Jisu kula shim yuk pu ong ni ulong ka met jonga baru shim ru ya ka ni ka kuri wong ka ni ka long ka jutang ka batamai daka snam ka jonga wong tadeng ta lakot usiar uer krau jutang namar u ai ya kata ka jutang u Jisu ai ka jutang pleng uni usiar ude u Jisu pleng u bolong ka lenti baru tahu ba ai ta ka jutang ka batamai ka de ka jutang jong ka snam ya ka ba un pen mi ban sat ban pen khot ban pen em ya ki breu na ka pop pleng
Kadai tang ka jing kenya ka jong Jisu. Kadai peleng tang da ka lenti ka ba u usna. Peleng kadai tang da kata ka jutang ka ba u penlong ya ka ba u khon ban re u la ban wan pat. Shau blai nong bu nong tao. Klem u Jisu mla. Tadeng ta u Jisu ru kumus er u lawan lengkut. U Jisu haga ding pna u da sya lengkut na ka banta ka jing le ran ka jongi. Lapen le ran u haga ding pna namar ka jing le ran ka jongi ka jing le ran jong ka pop. Bad habangi pet ka ktien ka jong blai kila lot ka ta ka jan pong ka jong trai ba ta ka jan kop ka jong ur kila shimna. Bad u la sa lengkut u haga ding pna kumu er lengkut u Jisu ro u la lengkut haga ding pna. Bada kata ka jing lengkut ka jong u on tap no kan ya kata ka jing lengkut ka jong i. Ban ga sungu sya u blai habangi pet ya ka jing ya thu khana mendai bat na ka Bible man shua bangi pule ka ne ka jing ya thu khana mendai ngim da sung thu ba handa ha bangi pule ka Bible pleng ka Bible ka de ka ba pen shai ya kata ka jing ya thu khana jongi ki khasi pleng ka pen shai bo mde us er pleng ka de ka jing shi sha bo de u Jisu kan ko am nong fi ne ka sngi ka ba menta utrau it pelat ngi uladap ai lupa ya kata ka bangi la ban sngau thu tangkat tu kan ni kalong mi tangkum ka serngeu ya ka bangim da itu ba Henry mentah bang la yo yang ka ktien ka beladap tho ha ka ktien pleng is thu bagatai ka serngeu mdei usiar pleng dei u Jesus Christ tadeng tanga aingu yu blai ya ka bola ai ngi ka ni ka jing sha hoi ka jat ben riu jungi ka asriem kom ka jat ben riu Israel ngelaban ong ki jat min riu jiu namar makiru kala dep yo ya ka jing ya thu lupa tadeng tai ke ai ke bajaru hakata ka jing ya thu ka jongki ha ka por min dai shwa bun wan utrai kalong mi tangkum ka serngeu tadeng ta maki ki don yo tau kupu ya ka baki la bam o blai u a ya ki ha ka recloud baki le bam u Jisu ong adai mangau tau kupu ngadai mangat ka mana hoi min shwa ki la bam ta ka mana ki yap no re pi bam yang ong Jisu finom yap no lano ro u Jisu ulang kumuta ka ka bami na uta mau siang ba Moses ong blai kini ki khon kila tangan bat kila sliang ya ka dan shu blai ong kren yo to mau siang ba Moses haga jing bitar jing ulati to mau siang si shau tau mau siang ulakat ba kila di ya kata ka na tau mau siang u Jisu ong along mga uta mau siang bat nanga kan mi kata ka jong ka jing em tadeng ta u Jisu ulong kata ka jong ka jing em de mo blong mau siang pada bagi kun Israel ro kila le pop yo blai ula pa te kita gi sending ban po yaki bat kai ka balaja bahabala po kila ya yap bat ka bi kala dona ki dona pleng jong ki lapang na kata ka bi jong tau sending ublai ong ya Moses penyang ya tau ding bat tau tau ya tau sen renang bat tau wa tau sen renang ha tau ding baru wei bo pet tau ding on yo u Jisu ong ngadai mangaken kata kadur hak testament ka berim ngadai mangaken namar ka pop kalawan bar ka pop kawan ra ya ka jingyap baru wei banget wei bapet sya ta ding pna wei bapet syu Jesus Christ ken yo kom baki kun Israel kila yo habaki pet yo tau senrong ba uno ken bapet syu Jesus Christ ba uno banget ha uru on yo ken nagata ka pop jang ka pertai kinlat na kakti ke jang syaitan kata ke jing dom ka baka kan wan pat ka jing syai namaru Jisu ong ngalong mga ka jing syai jang ka pertai hot ngiken mau ikan ko magala ong ipi mena ka sngi kala litri sakrem lamet latang bat kalawan ka jing dom ha ka pertai u Jisu lawan ban long jing syai ha kata ka jing dom baula ai ka jing syai ya kan ka pertai ban ga ai ngo yu blai abu Jisu wan ka pop ka dona ba wei banget hau unam jat shu ndrai utau ba nget te usa ha kata ka jing dom habang iwan ka jing shai ngi yo pediang ngi jing shai tade tang ne ka sngi kwa banong fi lada pimpat pediang yo Jisu kum nong penem fidang sa ha ka jing dom fidang sa ha kata ka snya jong ka jing im mandai la fi pediang yo maun ya ka jing shai jong ka jing im kamun un pelaj fi na ka pop un pelaj fi na ka jing yap ka jing dum ka kren ya ka jing yap ka jing dum ka kren ya ka pop ka sang ka jing dum ka kren ya ka jing penrem ya ka jing tim tadeng ta u Jisu uwan ban jing shai ban ma ulong kata ka jing shai ka kren ya ka jing im ka jing shai ka kren ya kata ka jing kemen ya kata ka jing suk ka jing shai ka kren ya kata ka jing dap kerhai bat ya ka jing kerku bat ya ka bor Bada yang ta habis pediang yo Jisu akan kesngi.
Pio diang si syai tau jing syai jong ka perthai. Ya ka ba om tang mama ulong ka jing syai un pelong ya piru u jing syai jong ka perthai. Pediang yu trai kan ka sngi ka bamenta ngakwa bandoi na ka menta jong fi ngasngo bangila yo snow ya ka jing thu khana mandai han rei ha bangi pule ka Bible pleng ka pen syai ba ka ta baro u de Jesus Christ. Ngina doi ka ne ka sngi ka bamenta ngina doi ngangai fin pediang yau neu jing syai ngangai fin pediang yau neu bolong ka lenti ngin pediang yau neu ba ai ngi kata ka jutang ka bathamai ya kata ka krau jutang ngin pediang yau neu ubala penlengkut ya la de na ka benta da kata ka jing penlengkut ka jong o ban ka no na ban penpong no yangi da kata ka buram ka jong o ngin ya dwai ka ni ka sngi ka bamenta ada pediang jong fi ka ni ka por pi kwa ban pediang yu jisu pila man ra ka kti ka jong fi ngangai finum sa shu ha ka krem lamet latang Pinum sa syu haga jingdum. Uji sung long jing syai ka jing im jong fingin net wai. Try ni ka por nga ai ngu em ko pa. Try ma mi eat yang i kun ban re hadok kata. Melapa lo jong ukun jame u Jesus Christ. Ban long ka jing syai, ban long kata ka jing ya so apat sa sisien. Na kata ka jing dekut baka pap ka sang kala pendekut bakala penjengai ya ta ka jing ya dai ka jong ina me. Lem dau Jisu wan ban long kelenti lem dau Jisu wan ban a ya kata jutang ka bakrau nginom la lele ban yo ga jingim ban hangi pediang ngi metro Jisu ngi pediang ya kata jingim ya ka bangi la ban wan sheme ukpa da kata ka jing shlor ken cha kata ka kat ka jing isnai but trying ada dua ka ga sngi begini ki kon ge jame ki pediang oh ai i ngi ka podan wi ba bara ka kti ho blain ka khu fi ba o try wi ya fi hallelujah Pilami na ka jingdom mamenta fin yo ka jing shai ba na to menta ka sngi fin im ha ka jing shai ba utrau un pelong ye firu ka jing shai hallelujah la bun snam pizza ka jingdom pin ba sngo tho shai ke ha ka ne ka sngi utrau pen shai ye fi hallelujah nga doai nga karku utrau nang pen sla fi utrau nang ai bor fi unang a jing shai ye fi ba unang pen shai bor ye fi pin la ban ya ban sngo tho ban im kat kum ka jing sha na ka tien ka jong blai Hallelujah. Mdanda ka waipat ka jing shisha. Ujisu o ngalong mga kalenti ka jing shisha bat ka jing imde. Baruta bawan hokon. Onam jatno lano hanrayun yo ya ka jing im ka babam jikot uta bawan hokon ulalait na kata ka jing bitar ka jong ukpa. Banga aingo emeko trayum ne ukon jame ulalait na ka jing bitar ka negasngi. Ada dua yang ada kerku. Oh, idan ikong rewila rakti kan ikapor. Oh, nga aingo ipikong. Utrayon kerku ifi. Hallelujah. Utrayon kerku ifi. Filara kendo mendagas ni yung jagal ba jalong ka balong at buot yu Jisu. Ngatip day mau balong ka jing syai. Ngatip day mau balong ka jing shisha. Oh, hallelujah. Utrayon kerku ifi kong. Utrayon kerku ifi. Unang penkia ifi unang aibor. Ba leng ba jong pi kong ka yeng kan yo jing im. Ka yeng kan yo jing syai. Ka yeng kan yo yu Jesus Christ kan. Hallelujah. Ada dua yang ada kerku ifi kan igasngi. Ublay unang aibor ifi. Ublay unang kerku ifi. Hallelujah. Ada dua yang ada kerku ifi. Way pi way. Haga gerteng kebedan bor u Jesus Christ. Amen but amen. Kublai shibun pila pediang ya kan ka kubor ba pila pediang ya Jisu kan ka ski. Pinang la ban wan cha kan ka jakang ina la ban kai shu ya pina ka tin ka jong blai. Bala dona pedeng jong firu le seki ba don kaman phone pila ban phone ngi fi pang fi tom fi don kanono ka jing ka jing em jong pi ngi yo ban ya dwai na ka man ta jong fi kublai shibun ngi don hang ni baro stio na do ka sngi ba ar do ka sngi sa jan ja ka tio pila ban wan ngi yo ban ya kendo ban ya kran bat fi ngi da sngo e fin wan ngi da sngo e sha ban ya kran bat fi ban yo ban dwai bat fi kublai shibun ngin saya syampat amen.